Ka arpusan trek urang phangar hajar arpuar ka kenhun kinong hikai school upper primary Haribhoi district ki badan hapo ka shatri jong ka Megalia upper primary school teachers association kila mi banyalum bansyong kelan mongor hamadan NSCA nongpo paham si ya katega jingi syong kelan mongor jong baro kinong hikai school upper primary haka district layalam da kinong elam bahak khmat jong ka MUPSTA Ribhoi district bakentup yu presiden uba SO Lamare General Secretary uba Balajit Khemden badrengkat ka jingdan lang u General Secretary jang ka state level uba RR Renghang habakran sikilat pathai khubor kat kum kinong elam bah khmat jang ka tega kunhun kila penpau kadau ka bala penong ki ban mi syong kan mongor kadai na ka benta ban penken mau ya ka sorkar halor ka jingdawa jang ki ban penkiu kerdan no ya ki praspa sapu south league school ad hoc ha ka jela shaka deficit system ni na kaliang kum ki no hikai apo stri jong ka musta jong barok koi jong ka Meghalaya te hangne ru Haribhoi district ru ni alum ya ka meeting ni ban pau ya ka jing e jong i kum ki no hikai ka mai shim ya ka senjam ka sit and demonstration ban pau sa ka sarkar ba ka sarkar ka dei ban lei nam ta ka jing don kam jong i ka jing dawa jong i kalong genuine kum ki ad hoc school hapo Meghalaya ke badon hadu praspa south league school ke dei ban upgrade no chaka deficit system kata ka dei ka jingtrang jongi baro kai bangi wan hang ne ka chaka ni ban pau kata ka jing don kam bak sarkar ka dei ban le kerki no naka benta ka jing bhai myat jong ki no kai haka district hamtam ro ka jelau ro koi ya kene ka kam ni lasdang na dus nam arjar khanyo ter hadu ini kisi umbala license tami hadin bangila demand ni ka deficitization ka sarkar kaladon ka proposal jongkahi sabro ki DSU office apo ka jelab ro ka way ban ka proposal na komen ban operate ini ka deficitization dan reng yo iba hadu menta ka sarkar kolong kuman kone ingin ban se ban ya le igini ki agitation agani ko kom ka bajai jai kumban pun kemau ya sarkar ya ga proposal ka bakala ayangi nadu tu snap hakabede bagata ngi ga ka bangila rai ngi rai lang ba ka central body ka don ka CEC body jong ka state bro away ka badi ban pet ngi baro hang ka setri jong ka mupsta te ngi la ya rai bangan hadin jong kani sadon sa ki meeting ka badai sasalong hadin nang ta gi sim ya ka pade rai andai kum ban ong hang ni ban pun ngin sange lane bangin om bansu sange no ngabjar no bak sarkar kan omle ei tangin om sange nya khmat ka jingya ki batu ni kerpat sarkar hi bakan le ei halo kata